Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka election banjit nong mi khmat shaka lok sabha kalong ka badan kam namar ka parliament kan rai hatu enne nadam ka 6 schedule bat pidon kam banjit ya ukartong ubala banyasat penshai ukartong jong ka regional democratic alliance uba Robert Jun Khajarin ha parliament an rai hatu ka hok ban but lai lut ya kanu kan yam kandang beteng ne kumno ong uba Robert Jun hakajingalang patba balalong hayo mukayaw hakasngi satjan Haba beteng halor kajingdon kam jong ka 6 schedule uba Robert Jun ulaong lingba ka 6 schedule lathawi ka district council bat kalong ka badan kam ban penne pensa ya ka district council khnang ban yada ya ka riti dustur bat ya ka call shore jong ka jaj ban riu rit pat haba phai sha ka jingmi jong ka regional democratic alliance uba Robert Jun ula penshai ba ka ADA ka yeng ban yada ya ka jaj ban riu bat ya ka jala na ka jingrung karthap ki bar jala sha ka jala Haba penshai halor kimat yakhun ya kenika election shaka lok sabha uba Robert Jun ulaong un yakhun banwanra ya ka inaline permit ha jala banyasat ha parliament khnang ban I thu no ya ka tien khasi ha ka 8 schedule jong ka constitution kari India bat penbor ya ka sarkar India ban penbet no ya ka jingya ka ja khaput hapdeng ka Assam bat Meghalaya ulaban ra ba un yakhun banwanra no ya ka kada ka ba jong la jong nak benta ki IAS bat IPS namar menta kidang don hapo kakada Assam Meghalaya uba Robert Jun ula kentui ki patba bakim dei banjit nong mi khmat haga jing sngo niam ne jing sngo than balai pihak pansin kia yang kena jinjit MP namar ngene tho api pararni ya gijin sisa dei kador barba ha parliament kaban rai ya sibun ki hok bat kisot ki jongi dei ka parliament kaban rai ya ki hok longbriu manbriu haki jim ke jongi man makasngi dai ka parliament ka panrai la pinang donem yang kata ka hok banya im kum kipriu banya yo yang kata ka hok markaju banya yo yang ka hok banyada ya kiriti ki dustur ba ki do bartrairi dai ka parliament ka panrai ya ka hok la pinang yo nem ban mani play light lut dai ka hok ka panrai ya ki hok ki chompi halor ka khandau ka siap halor ki khlau ki pitap bat halor ki marpo khandau bat kumta terter kini kedor bar kan rai lagi district council ki jongi kidang ne nem lagi dor bar trairi ki jongi lagi dai ki elaka ki snong ki right kidang ne nem dai ke parliament ka banrai ya simun ba ki lat penroi ha ki leng baro ni sa kiran na kapor sa kapor bapalai kata ka jinga penbek yo put usam hapdeng mat ka Meghalaya mat kasam ka simpor Noblay ka daw kalong ba ka parliament ka haban rai. Daytan ka parliament ka bala ban penbet yo put usam. Ki sarkar jala kila ban ya phliu jimot paramaki. Ki sarkar jala kila ban ya sruthu jimot paramaki. Handrai habakut hi ban rai khadu ya kani kam ya penbet yo put usam dai ki parliament. Bat ada mapi pinjit dalajong yo MP jong pi uban salit rai yo put usam jong pi lada bakla pin keno eno. Hatau pin keno itau MP bapa pi pension legit lani pin keno ya lani baong ila bakla lajin nang ijit do bru babiang hatu kapor lesi kan ke sdong kan hap ame khlia lesi kan ke jaka kan mahap ame khlia kan mentor yu la reja ke parlimen karai hakini kisan tali kisnem pan penpek no yo put usam la nama pi menjur repi klem teput kumbaong hitin pareng if you don't vote you lose the right to complain lada mapi pintet ya kabut pila dono ya kahok manujor kunta para ribe nakarpat epi so pasin kia ya kan election pitet chano compare kata ndrai bapinong hi bapinom tresyo bale teput kalau ke ka babakalah du kata nakarpat epi na bijing snorit supaya tu ulam ya kani haki para shlong ki para tau ki jompi kimat berkinong rim ya kebana kalian jom ke RDA nilai yatir nilai yatai buat nilai rai ya kebangin sapeni haki manifesto ko mobil ki jongi kebangin yen bangin tengwa nam ta jompi para rim kalau ningkong banyada ya kari bat ka jek ru bat ya ka cala ka jongi kawai lagi jingba para ribe kebangi hak penyada yaladi kadai bangi hak penyada ya kejin bunpai hala kejong kejela ngasai ong balada kijai semua
Kijai Rembai, Kijai Lingdo, Kijai Kajarin, Bat Kumta Teter, Kidang Bat Yulakam Sensyar, Lakadai KHDC, Ladakadai JHDC, Lakadai Hapok Joko Sorkar Naklia, Dang Sengan Gari Bat Kajak Mru. Dang Dan Jimut Yanga, Bat Yapi, Dang Sengan Ki Hok Ki Jongi, Halar Ka Kandau Ka Siap, Dang Sengan Ki Dorbar Traini. Harai Ladang Yimla Bante Alakam, Ya Kajing Wang Rung Kertlet Bat Kajing Wan Buhai Sinom, Jom ki poi we poi hap haki snong ki thau haki jaka ka jongi ka bama ka long yo long kum ki wei ki jala ki bang ki poi we poi hap ki tampai ye ki trai jala ki sensar kala ye ki balada pi phai sa Bangladesh ki don kumba khat riu krur kita ki nong song snong ha Bangladesh ka dei kita ka wei na keri ki ba kata ka density la ne ka jing song snong jom ki briu ka long ka ba ya ka long ka ba roi hadu kata kat berkurur kidan kinong wat punya kibong nakadaw jong kata ka global warming nakadaw ka jing klut jong kata kasun pereng ki kita ki tha but ki house nem arajar santo ka Bangladesh marsiteng jong ka kalak ban ngam no ha po jong ka durio ladang ngam no to sukhen marsiteng jong kinong Bangladesh kin pet nakari Bangladesh pitharai kin lek sano Kinlek Manipur dan KLP bayada, kinlek Mizoram ru dan KLP, kinlek Nagaland ru dan ILP, Arunachal ru dan ILP, bom dan Kajala, kabaya markap, bat ka Bangladesh na dong sathi lamingi kadai stang ka Assam bat kami khalia. Pi perkhat ada kinwan hang ni tang sipulak ni lakut. Kabumut next CM jom JHDC Pinio Abdul Khan. Lada kita pendek eka diskonsil dang piang kabama yo ki wen no sendan. Mentang is ngosarong yong badan kita kami khalalan transfer ayada ya kejing long try ke jongi halor ka kendau ka siap lada ngidu no ya kapor sensar lada ngilabdu no yo lakam sensar pare bi kin pen kelabat kin wen ya kata. Oh mentang ia nia sepang tak reservation policy. Hari ada ngimyo yang ILP haki sipau kat santri kisnem kabama kalau wat yang kani rukin kimpen kelah. Nilai yaki nilai eksar kamdai kesin kabanikong yang abangan keren ILP yang jingim ke cuma lakat prakat kendai snem ngaladon hak sen balang nilai yakun ya kata nilai dah kajing trailan bat KMLA KMBC ke dorbar traili ke bat per hak kajing snok tilang jong bon ba kiseng balang ngiso banai kublai ya KMLA beron ki lapas ya ka resolution ban ong ya ka sarkar India ban aino yang ILP hindai nakadau ba kita ki MP bedon burom jongi kim sem la yasat kim sem la keren kim sem la pensngau ya kata kajing angnot ba ka sur ka jongi kata kajing dawa ka jongi haduk mata ka syukut nok tang hadir atau pihun bakapateng ke jonga kapateng ke jongpi kapateng jong kilong din jongi kandon hakadeng ke jingma ngati ngakot awe lagi batoi le thaput kanta thep da ka jingmut bakane ka but ke jongpi kan pede dau kan pede liu bakum ke celang nyo NLP banginyo banyada daladi ya lagi kawai naki benta para ri ya kebangilarai bentarwa sapi kum kinong song sinong jong ka jala ba jong ka puri unyo trek kolong la bijit yang ni ngin sim ya ka jingkit klik ban yada ya ka jinglong kerpang ka jongi ban yada ya ka khandau ka siap ka jongi ban yada ya ki hok ki jongi ban yada ya ki riti ke dustur ki jongi kumno ngin yada ya kata nikong ngilong bangin pen klaim ya kata ka diskonsil ki baki ladan kinong yalang na po janti ahil kila yakhi kila yaksat kila tray minat ban penyo ya ka janti ahil atau mos di council klang ba kandai ka sti ba ban yada ya kiriti dustur ya ki kandau ki siap ban yada ya ka khayi pateng ka ba phi ya khayi mata ngamyo i bandon wairu urukhar hamne po yo makayo kadai namar ba kadan kata ka council ka bomsum na tre ya si banai tuding laisen hamne kani kejing don juga diskonsil kelalong kejing yo dong ya kajak ni wajongi dei namar badang don ke diskonsil ngidang don ya ki elaka ngidang don ya kini ki doloi ngidang don ya kini ki wahe sinong kadang yen kaniam kadang yen
Kamiti kedustur hadu mentah. Sosi ipat bangau pi. Badan keyboard. Kiban nabar. Don ki parti rithor kiban nabar. Jong abri ki jongi. Badan ru. Ki kenhun kiban napo jong ka jalan khalia ka jongi. Ki balastan ban mundur. Wato ginya penduk no ya kan responsible ka jongi. Kilakam semesta ki om bangikwa ban bujeli no da giwai. Watang ya kamuda kimdan kapasti ban penbek mentah ya keren hana ban bujeni no yang diskonsil. Para rin pihak ang persyong ng rin ba? Kula rangba kabang akwa ban kula rahmat jong pi kalong kumbang ngadon rangkat lang hakajing hakajing janjar ke bawa pi ya kendu hakapor ngadang longsong bahalang ngandon rangkat lang ba pi campaign no dangi job ningi rem hakani election. Aibor, yangi, bangila ban keren nam ta ka jong pi. Ngiyoi ya kicing along agresif jong ka sarkar Asam hakabari ban ka border. Kan nang mi kisngi, kila nang tam, kan nang mi kisngi, kila nang tam. Kabau susi kalong lasdang ban padun kamru dan kita kisengkai kalau. Ya kabau MLA jong pi ularis, ya kata assembly. Ban penting, ban penma ya kibriu ke jong ha border. Ladang nyemla ban penpek no yo pun usam hakapor kababiang barani beit ngan ya thu epi. Bangibu ya uta ujing mensau hakajela ngajong ihi barakui. Kaselong parliamentary seat lai pusan senem lenter kap kipai pa jo kabri ni otrep kila ai ya kata kabor. Hakini kiseng rithor kabasosi kalong hadu menta nyempat semlei bakilala ban penbek yo pun usam. Ya ka face one lala ban penbek om dak parti rithor nganut banong lala ban penbek dak parti rulung kabasa menta kalong sa ka face 2 kabadang don hapedeng jong kecing keren badang don hapedeng jong kecing penbek ngangit scam bain la ban penbek no sien yau ni pun usam kawai nakibang isat angnut para ribait nakapor sa kapor kalong bangi kwa banyo i bakata katin pedeng jongi jong kajai pedeng nyo trep kata katin sora laning ta katin kasih ke bang yong ki bang isat pulih hagi muni isat pulih hagi school isat pulih hagi kam ki jam bang ikwa ban penrung no ya ka haka kernit ke bopra ngikwa ru bandan no la ka jong ka separate kadat bang ngikwa syu ban ya milai jaktung bat ka Asam haka badai bat ki IPS ki IFS bat ki IAS hado mentang impat semloyo ya kita kumbala keren ima lakamen rembui mana bang ia tengko buat kata kaan kalau ia tengko buat kata kaan kendo kawan kata ke Forest Conservation Act nadu kat kedai spa prapau kebong bom melongsu yo beriu buat penangkam yang ki kalau no human activity ha kita ki forest mengi bay tung kuai tung tempau ha ki kalau bay tung sok marit ha ki kalau ladang ngim la syu benadon benta ba ki kalau kayap Gidon hakapor bat kaya kabang ihap ban kendit benriu. Gidon hakapor bat kaya kabang ihap ban simkia yang kami condition. Lada kawan ke UCC hakini ki sansnem ki banwan. Kedlong ke jingma bat ke tim yang kami bekerja dulu jom. Lada kenwan kita ki an ki bakang ya ke jingmani belai lek lut ke jingma ka ap ya ki hok ki jom ni. O ki wan ban terwas pun ya kata kadut bat takangop. Ki ong jit yang ingin ai dut ngin ai ngap batum ta ter ke jingkeli ke bang ikwa ban keli ki kalong bangim sem 8 dut ngim sem 8 ngap ngipan ne ki hok banyada ye ki riti ke jongi ngipan ne ki hok banyada ye ke jinglong ritpat ke jongi ngipan ye ki hok banyada ye ka khandau ka siap ke jongi so bah ai ya kita ngin pediang hun mensit hari ke basosi kalong kat nang dawa kata nang jengai kita ki hok ya dari di jongi